te ïaroh ïa U Trai. Te ïathuh hok beit kumba kan long mo. Phi ong mynshuwa ym don shñiuh dei na ei, to pyni. Ym don re. Te ka mut mynta u la sdang mih, ne? Mynta la mih, mynta la rben. Oh, ta ai nguh ïa U Trai shuh mynta ba phi ta ym phniang mo. I da leh hangne video i kumba ka paw doh khlieh em, tangba da peit hangne haba shisha pat em. Kam i paw re te. Te hangne ha video pat i kumba ka shait long paw hi em kumto. Te ai nguh ïa U Blei ba phi la mih bha. Nga kynmaw hi ba phi la wan tu shisien phi ong ïa nga sa shna dawai rai khoh de hato ka por em ba phi wan. Oh, de tu por hi. Tangba ngam don re number phone jong phi, nga khlem ïoh kylli re kein ba u shñiuh jong phi u la long kumno, tangba nga la klet pat kein u phi don ka dur barim. Bym don shñiuh re. Ka don, ka don. Oh, ta sa send ïa nga ma. Sa send ïa phi. Ta. Nyngkong eh nga dap da ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei. Bad nga kwah ban pyntip sha phi kiba don ka jingshitom ha kaba ïadei bad ka jingtyrsaiñ ka met ka phad, lane phi pang ka met ka jong phi, lane phi pang mat. Tang ba da pang mat te donkam ar jait ki dawai. Kane kawei bad sa kawei pat. Te kine kiba tyrsaiñ ka met ka phad, kiba pang syngkai. Te kane ka umphniang ka ïarap shisha. Bad nga hi ïa lade ïa ka jingpang ba don ha ka met jong nga long kumba la shu wiang beit ïa u shiah uba thar la bun snem. Bad ngan pyni ïa phi kane ka video kaba nga call ïa ki bad la ring video ha ka por kaba nga call ïa ki. Tang ba nga khlem ïathuh re ïa ki ba nga ring video. Te hynrei ba ngan ïoh ban pynshisha lem sha phi kiba don ïa ka jingpang ïa ka jingshitom. Namar kane ka dawai kam don jingktah re. Mynta lada phi ktha ka met ka phad phim ïoh thiah, phi hap ban dih da ki dawai kiba pynjah ktha. Te kito pat ki ktah ïa ka koit ka khiah. Te hynrei kane pat kam don jingktah ei ei ruh em. Te namar kata ba kam don jingktah te ka mut da phi tah ka mut kam lei lei. Sa ka dor ruh kam dei re kaba rem. Kane phi lah ban ïoh ha ka dor 220 tyngka kane ka umphniang. Te lane 230 ei ei lada phi thied pateng na ki briew te 220 ngi ïa die ïa kane ka dawai. Te phi lah ban ïoh na Motphran, phi lah ban ïoh na te na shatei shapoh Jowai, phi lah ban ïoh ïa kane ka umphniang. Te ka ïarap shisha kane ka umphniang bad phi lah ban peit ïa kane ka video kaba nga la phone ïa ki bad nga la kylli, tang ba nga khlem kylli lut, nga khlem pyni lut ïa baroh ba kan ym ktah re ïa ka por. Te bad ki don ruh kiba shu voice message ïa nga, te nga la ring video ïa katu ka voice message kaba ki message ïa nga. Te don kiba ïoh ba nga klet kumto nga forward noh shapoh ka message la jong hi kein kumto ba ngan ïoh ban save ïa katu kaba ki briew ki ïathuh ba kane ka dawai ka ïarap. Te ka ïarap shisha 100 na kaba 100, artat ruh ngi dei ki briew ki bym thok ki bym shukor namar balei ngi dei ki Khasi. Te ki Khasi te kiba bun hi kim dei re kiba thok. Te lada don ruh to U Blei un map ïa ki bad ngin ïa long ka ri Khasi kaba ngin kren ïa ka jingshisha. Ngin ym ïa thok, ngin ym ïa shukor re. Te kane ka umphniang ka ïarap shisha, te ban pyndonkam ïa kane ka mut hap kynruh bha kein ban ngat lang kine ki kham bad ym donkam ba phin pynkhluit. Te lada phi sngew khriat pat da phi pynkhluit ruh ka long. Te hynrei lada phin pynkhluit ruh ka biang, kane ka umphniang ka sma iwbih. Kam sma jynjar re, ka sma iwbih. Te phi lah ban tah sha ki met ki phad ki jong phi. Te phin sa ïoh thiah bad ngan pynsngew ïa phi, ngan pyni ïa phi ïa kine ki briew kiba la ïoh thiah, ki don tang lai ngut kiba nga, iwei nga shu phone, kito ar ngut pat kiba nga shu voice message ïa ki, nga kylli ka ïarap ne em. Te kiba bun pat kiba la ïarap te nga khlem pyni re, kito lai ngut long kum ba la pynskhem, ba la sakhi ba kane ka umphniang ka ïarap. Te nga pyni khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ba ngim donkam shuh ba ngin pyndonkam da kito ki painkiller. Te une u henna ruh, u henna uba nga shna ma nga ne em, u bym don side effect re. Namar u henna uba ngi tah ïa une u ñiuh khlieh jong ngi ne em, te kiba bun bha ki briew ki ong ka snieh khlieh ka la long stang. Te don pat kiba la mong ka khlieh, don kiba la mih khñiang, don ki la hap u shñiuh. Te une u henna, e san hap pyni to u henna ai to ban. Te kine ki henna kiba ngi shna ma ngi pat kim don side effect ei ei ruh em. Bad na ka bynta kiba mih ñiuh lieh pat phim donkam re ban tah u henna ei ei ruh em. Phi tah beit tang da katu ka umphniang mih shñiuh kaba nga shna ma nga, bad ryngkat ruh kaba phi bam soh man leng man la ka sngi ar lane lai tylli ha ka shi sngi, tang ba da phi Tang ba da phi la dep pat phi hap ban kynruh noh ka shyntur jong phi ïoh duh ka bniat. Te katba dang ïoh soh mylleng mynta phi lah ban pyndonkam ban bam lang bad u soh mylleng. Te ïa une u henna ruh ynda phi la pyndonkam ïa une u henna ar snem, kata dei ka por kaba slem, te phi lah ban mih kloi ruh da u ba ïong, te un sa mih noh da u ba ïong. Te da pdem pat ïa une, pdem ha itu i rai nar te, rai nar phi lah ban thied itu i rai i barit katne, i don em i rai barit, tang ba da ka nar kumto te. Te phi sa pdem ïa une u henna, phin pdem lypa ha ka por mynmiet ne baroh shi miet. Te mynstep pat phi sa tah, sa ïeh pat kumba 3 kynta ïeh ha khlieh jong phi. Phi lah ban ïeh palat ïa kata ym lei lei, tang ba 3 kynta ym dei ban duna, ym dei ban tap lut ïa kine ki ñiuh lieh baroh khoit. Te da phi sleh khlieh pat phi sleh beit tang ka um suda. Te ka sngi kaba bud pat phi sa tah beit da katu ka umphniang mih shñiuh. Te kin sa mih pat da ki shñiuh kiba ïong kein. Kine kiba la palat ïa ka 30 snem phi lah ban pyndonkam ïa une. Te kine pat kiba hapoh 30 snem pyndonkam tang katu ka umphniang mih shñiuh. Bad pyndonkam tang ka umphniang mih shñiuh bad kaba bam soh mylleng. Te ka mut phin sa khiah u ñiuh lieh jong phi. Te kiba bun bha ki la ïa pyndonkam ïa une u henna bad ka la ïoh ka jingïarap shibun bha lyngba une u henna bad kiba bun bha ki la ïa kmen na ka bynta jong une u henna. Te nga ruh nga sngewkmen shibun, ynda phi la pyndonkam hi da lade phin sa sngewthuh ba haduh katno ka myntoi namar tu iwei i kong i phone ïa nga i ong, kong nga tah da kiwei kiwei ki rong, nga ktha ka khlieh nga la shitom, ki la long mih khñiang ka khlieh kumno kumno, hynrei une pat u long ba phylla nalor ba u pynjah ïa ka jingpynsangeh jinghap. Te nalor ba um don side effect ei ei ruh em, te ka dor jong une ka dei 50 tyngka. Te na Jowai ruh phi lah ban ïoh ïa une, te na Motphran ruh phi lah ban ïoh ïa une. Te kine kiba heh shñiuh ki pyndonkam haduh ar lai tylli, kiba rit shñiuh te tang shi packet kumne la dap. Te une u henna phi lah ban tah man ka taïew, lane phi lah ban tah arsien shi bnai. Te na ka bynta ka burom ka jong U Blei kaba u la ai ïa kane ka sap ba ngan leh ïa kine ki dawai ki bym don jingktah. Te khublei shibun, te phi lah ban peit kane ka video kaba nga la ring. Oi, ïaroi trai. Long kumno? Nga biang hi. Te katu ka umphniang ktha met ka ïarap? Ka ïarap ka alu. Ka ïarap? Ka ïarap ka alu, no ha shim biang, ïoh shim. Oh, oh. Ka la jah katu ka pang syngkai pang tyrpeng? Katu ka pang tyrpeng ka jah, ka jah. Ai nguh i trai dei. Hooid. Leh kumne phi da dei ba phim lah da ban wan shane ne, phi da la poi ha Ñiewmer sa phone. Sa phah rah nga nangne, sa ap i San hangtei hapoh ïing mane Presbyterian Sadau kan. Ba phin suk namar phi da wan shane phi jynjar em ba bun kam phi leh ba trei kam hospital. Shu phone kumto da phi lap, sa wan te da phim lap shu leh beit kumta mar syn poi ha Ñiewmer phone. Hooid. Oh, best bha utu henna. Da phi. Nga ai phi ka jelly bad ka sunscreen, ka ïadei? Te kane pat nga la forward ïa kane kaba i message itu i kong sha nga. Namar ba ki bun palat ki contact, nga shu forward noh sha lade ïoh ba nga klet te, te nga la klet shisha hi dei mano te. Nga sngap. Te nga dang sngewthuh dang katu umphniang jong phi ka ïarap bha. I mei ruh ong i ïarap bha, i hynmen ruh ong i ïarap bha tu umphniang. Ïa nga ruh ka ïarap nga, pang ka met shane shane. Nga tah da kato la jem. Ai nguh U Blei ba U Blei u ai i jingstad ha phi ba pynshna ïa ka umphniang. Khublei shibun kong. Tat no sien te. Kumno ka ïarap ne em? Hooid kong, ka ïarap hi. Namar nga don ka jingtyrsaiñ na ka kti em, naduh kane ka tyrpeng ka liang ka mon jong nga em. Tang ba da ki snem, dei tang mynta naduh snem 2010 nga sngew nga jingkyrshan, te ba nga leit shim dawai. Da dih dawai te ka jem, da la kut ka bor dawai te ki tah daw nga shu tah beit da ka umphniang bad ka exercise. Hynrei hadien ba nga la ïoh da kane ka umphniang na PM, te nga dang shu tah dang katno sien te nga sngew ka ïarap. Namar ba nga la ïoh thiah te mynmiet namar kane ka tyrsan ka wan tang ha ka por mynmiet ka por ba nga thiah. Te nga sngew ka ïarap ïa nga. Bad ki bym ithuh ïa katu ka dukan, phi lah ban phone ïa nga ha une u number phone, 82502774. 82502774. Te na ka bynta ka jingtip kaba kham bniah, phi lah ban phone ha une u number. Ïaroh ïa U Trai.